Ki MDC ka liang pyrshah hapoh ka kynhun United Democratic Forum ha ka sngi Ba-ar jong ka taïew ki la pynrem jur ïa ki pulit Assam kiba la leit pynkhyllem ïa ki post electric ha ka shnong Ïongkhuli ha ka district Ri Bhoi, ryngkat kaba ktah kti ïa u MDC ka Mawhati u Bah Charles Marngar haba dawa ïa ka sorkar jylla kaba dei ban pynbeit noh kham kloi ïa ka jingïakajia pud bad ka jylla Assam. Ki MDC ka UDF ki la pynrem jur ïa ka jingleh donbor ki pulit Assam bad ong ba ka jingwan pynkhyllem ïa ki post electric jong ka MeECL ha Ïongkhuli nalor ka jingktah kti u MDC ka Mawhati uba dei u secretary ka kynhun, ka dei ka kam kaba hap ban pynrem jur bha. Haba ïakren bad ki lad pathai khubor, u chairman ka UDF uba dei ruh u MDC ka Mawkhar Pynthorumkhrah u Bah Pynshngain N Syiem u la ong ba ki paidbah bad u MDC ki la pyrshah bad khanglad ïa ki pulit Assam ban pynkhyllem ïa ki post electric ha ka shnong Ïongkhuli kaba hap hapoh ka jylla Meghalaya. Hynrei kaba lyngngoh ka long ba ki bor kiba halor jong ka jylla ki la sngap jar bad ailad ïa ki pulit Assam ban leh katba mon. U la pynrem jur ruh ïa ka sorkar jylla namar ka jingbym shim ïa ka jingkitkhlieh ban ïada ïa ki shnong khappud, haba kynthoh ba ka long kaei kaei kaba sngewsammut ban ïohi ba ha kane ka jylla dei ki paidbah kiba mih ban ïada ïa u pud u sam, katba ka sorkar jylla ka rieh shadien, ym kum ka jylla Mizoram kaba ka sorkar bad ki pulit ki la mih ban ïada ïa la u pud u sam. Kane ka kynhun ka la buh dak jingkylli ruh halor ka soskular status quo, haba ïohi ba bun sien ka sorkar Assam ka ju wan pyni bor ha ki shnong khappud ka jylla haba don ki kam pynroi ba pyntrei da ka Meghalaya, katba ïalade pat ka pyntrei shakhmat khlem kano kano ka jingpynwit. U ong ba kane ka jingïoh lad jong ka Assam ban pyni bor ka pyni shai ba ka dei namar ka jingtlot jong ka sorkar Meghalaya. Namar kata u la ong ba ka UDF kan sa phah da ka jingthoh sha u Chief Executive Member ka Khasi Hills Autonomous District Council ba un lum kyrkieh ka jingïalang jong baroh ki MDC ban ïoh ïakren halor kane ka jingjia ha Ïongkhuli. Ha kajuh ka por kane ka kynhun ka la pynpaw ïa ka jingpyrshah kaba jur ïa ka give and take policy, ne ka jingïai markylliang ïa ka jaka ha ka jaka khappud, haba kren shai ba ka kynhun kam kwah satia ban shim ïa ka jaka jong kiwei ne wat ban ai ïa ka jaka lajong sha kiwei pat. Sngi na ka liang jong ngi ngi la shim da kawei ka jingmut ba halor kane ka jingjia hapoh Ïongkhuli ngin ïakynduh ïa u CEM ba un lum kyrkieh ïa ka all MDC meeting ban ïa discuss halor kane ka jingjia hapoh Ïongkhuli kaba la ktah shisha na ka bynta jong ngi baroh kum ki MDC ban ïohi ka jingleh donbor jong ki pulit Assam. Kaba ar ruh ka long ka jingïakut jong ngi ka long ba na ka liang jong ngi ka District Council, na ka liang jong ngi ki MDC bad ki hima, nga sngew ba ka la dei ka por ban ïa lada ngi leit sha spot na ka bynta ban pynthikna ïa u pud u sam, kam dei shuh tang ban shu leit kumtu khlem kano kano ka jingpynshisha. La dei ban don ka jingpynshisha khnang ba kan ïarap ïa ngi ba ngi claim ïa ka territory jong ngi katkum ki dulir kiba skhem ki jong ngi. Baroh shi katta lada ka sorkar Assam ka shna ïa ki surok bad ïa kiwei kiwei kiba ïadei bad ka development, ju barabor ki ju rieh tngen da kaba ong ba ka don ka agreement ban ailad ïa kino kino kiba ïadei bad ka roi ka par. Hynrei kaba sngew lyngngoh pat de ka long ba lada ka Meghalaya jong ngi ka wanrah ïa ki lad pynroi hangtei, u Assam wut wut wan ban phah weng noh syndon ïa ki post electric ruh. Te hangne nga i ba ka jingshim kabu jong ka sorkar Assam ïa ka jingtlot jong ka Meghalaya. Lada trei ka Assam hapoh u pud u sam jong ngi, ki ong ba ym lei lei namar ba ïa ki rat development ngim dei ban long ding pynkhiang. Katba lada ma ngi pat de ngi pynroi ïa ki shnong ki thaw hapoh u pud u sam jong ngi, ka Assam ka wan ban pynpra. Te hangne nga i ba ka Assam ka shim kabu ïa ka jingtlot jong ka sorkar Meghalaya. Nga tharai ba kynmaw kaei kaba jia ha Langpih, haba ïatyngkhuh pud u sam hapdeng ka Meghalaya bad ka Assam. Ki ïap ki riew paidbah mo, katno ngut ha ka por ki ïap? Saw ngut ki ïap. Katba nga itynnad pat de hapoh Mizoram, lada ïatyngkhuh pud hapdeng ka Mizoram bad ka Assam, nga khlem ïohi ba kin jynjar ki paidbah ha Mizoram. Kiba kham jynjar ki pulit Mizoram, bad lehse ngi i ruh ba ki ïap haduh bapli hynriew ngut ki pulit Assam. Kane ka long kaei kaei ka long markhongpong. Ba ngi hangne na ka por ha ka por ki mih ki paidbah shakhmat, ki long ki nongïada ïa u pud u sam jong ka state, katba hapoh Mizoram pat de u pulit bad ka sorkar ki long ki nongïada. Kita kiei kiei kiba ngi na ka liang jong ngi ka UDF ha ka jingïashong jong meeting jong ngi mynta ka sngi, ngi ïohi ba ïa kaei kaba ka sorkar Meghalaya jong ngi ka la leh sting ha ka jingïadei bad kiba bun ki issue.